Kaseng Federation of Khasi Jantian Garu People FKJGP West Khasi Hills District kalapan pau ya kajing Sokhia banyo I ya kajing betha udisi bakandon kajing penkhu ya kawa non ba bat yo nostan hakasni ublei kashi tarik urisau lengba ka swachhta hi seva nakaliang jo kaseng FKJGP mata kasni kiralet ya kendo ya udisi banakran halor kani ka benta ban penpau ru ya kajing persha bajur halor kate ka order namarba ka hab hakasni ublei ka badai kasni kerpang jong kiriunget kristan Uba Jester London koi habaya kran shikilat pathai khubor ula ong ba kasang kala kentu ya udisi ban penken ria syakawai perkasni hendrai nakaliang jung udisi ula kran syai ba umla ban penken ria namar kadai kajing betha ka bawan lengba ka sorkar pedeng hendrai udisi ula ong pan ba penbor ki paj ba bat kasong hakamon jengki kumta kaseng ka kentu ki paj ba bat kinotre sorkar ba kinnom let yeshim benta ha ketika sni kum kadak ban penpau kajing teli ban persya kajing le ka sorkar pedeng lengba ki ba kum kini ki program ban penlong ha kasni ublei Menteri Sorkar te nakaliang ka jongi ni penpau kajing persya ka bajur bat ngilayo ru ya ka ban submit ya ka jingtho ba kerpat UDC ba udai ban le hakawai perkasni dari UDC pada Ukraine da wasai ba onga supendap ke program ketum ke order kapha nang tei na sentral temla le AA namar ba mai dang tei hi ba trei kam Sorkar yang ba mla ban penkela te isu ong ba isu pha ketum ke order rei unam penpor pada kinong trei laki mon ne kata kitso hi Andre na kaliang jongi kum ka FKJP ngi penpau kajing persya ban ngi penrem ne kana kajing le jong ka Sorkar kadai sibenta le se kajing sedang ban yu roj ya ka hok jong ki Kristan hapo jong ka distrik bat hapo jong ka jela namar nyu I lada ngin penmi order ha kasngi ba kira khe maki ya ka kasngi kerpang na ka benta ban puja hato ki singa kumno namar ba mangi kum ki Kristan ki fer kum ka culture khasi balasai ka singi ka badai sitarek kadai ka singi ka bakerpang na ka benta ki jinyesang idon ki ba penkrek hala ki jong ki balang te komta wat kinong tri Sorkar ru nasel ba kibun ba ki Kristan den re kane kalong ka harassment ban penbor ba kumno ban penlong ya ta ka program ha ka singi ki jong play te nakaliang jongi ka sangi ni kerpat e kinong tri Sorkar ba kimdei ban lej ban isim benta aga jing penkhoj ya ka wa non ba ya ka yo nong ston bat kham tam ki paj ba nong song nong jong ka West Khasi Hill bangin penpau baga jing teli bangin persya jor ya kane ka jingle jong ka Sorkar pedang lengba ka jing tha au deputy commissioner ba kumno ban penlong ya kane ka program ban penkhoj haswa banwan kata ka sikha jong umat makanthi men shwa ladangi phai ha ka por ka jong ju isi ya ki kan hun nyam ba fer ndre kane ka Sorkar ka jong modi menta ka Sorkar BJP bat kane ka Sorkar MDA ka ba senrop lang kalong ka ka ba nalor ka ya kublai bat napo pada ka dong da ka tari ba kumno ban penjak klub ya kariti ka dustur bat ya ka jinglong jingim jong ki paj riungai Kristan hakeleng kabri uhnyo trap bat ha ka jelahi bro ko